Da ka jing pet thu ye ka jing sha nyon ki paj ba ka thany na ka jing don jong ka jaka lum khajna ka en hai lani ka tollgate ka bodon ha Newmer ka badang ha pa ka sinong Yelong ha West Janta Hills District ka ba ki paj ba sinong ka thany ki bodon Marjan bat ka jaka lum khajna ha ba ki let ki wan lengba ka surok ba ka bodon ye ka tollgate ki paj ba ka thany ki haban siu ka khajna ka balong ka jing e ka ba khrau ya ki paj ba ka thany ki badon kam ban let jing let man ka sngi bat hateng ki don kam ban lej ar bat laisin ha ki sisngi namar ke jingut jong pej ba halor gene ke jing e bat ka jing pej thu ki nong ilam jong seng hito Janta Hills ki la sim dag sin jam ban lej ye kendo ya ki bor pinya district ha West Janta Hills District handrai namar ke jing bomla bania kendo ya deputy commissioner ke district ki la lej ban IT ye ke dor khas sha ke additional deputy commissioner ke district ke kong B bla ban pensngau halor ke jing don kam ban betha ye ki bor ken hai bakim dei ban sim khajna na kishnong ki badan Marjan bat kete ke jaka lum khajna ki bakan thom kum kishnong kendong tuber menso muthlong pramer shangpung jowai bat kiwe kishnong ki bahap mapo ka West Janta Hills District ki balet yeu let hat let khayi pateng ki balet chim dawai bat kiwe ki kam jongki ki ba man la kasngi ki badon yeu registration number jongate district UML04 ya ka kenhun ki dikhot ke seng hito Janta Hills lailam do president uba burom khar ha ka jing dan lang jong kiwe ki dikhot ke seng bad ha bakran hadin ke jingwan ni kendu ki bor pin district ki nong ilam ki la kentu ye ki paj ba ki di banai ke jing trelang bat ki nong ilam jong seng khnang makan long ke jing mentoy ya ke imlang ka salang taksin na ding jong ni ka hito Janta Hills dia ban pa ka dorkas Saudi Commissioner jong ka West Janta Hills at by day baka Tol Plaza nanti ke tollgate ke baton Ute han Newmer hap kok sinong Yelong West Janta Hills District agaling jongi kuga itu ngidawa UDC kumkhe jong ka district pada ni jong district West Janta Hills bagai ban kendo na ban simpisa yakini di local citizen bahasa ka ni ka district ka West Janta Hills dadangi pet katum ka kendon jong ka national highways fee rules arjatra ka kerensai ba di try kali jongno kini ki try kali kiba yai namba uni Tol Plaza kibam cross ya ke 8 kilometer kemud imla ban siu imla ban sim bisa nanai ke bai tollgate ya kini ki try kali ikum kasen ni ngidawa ba UGC udai ban keren ni kani udai ban sim action ni sebentar ba udai ban sim ya kini ki try kali jong district West Janta Hills kepada registration number ML04 ikum kaseng ngi su wa ba UGC udai ban exam na yakini ki sim bisa yakini ki ML04 dadang pet kum ha ka ulai ka district kum riboy ini ki ML10 isu light free rekumta ngi kum kaseng ni dawa ba hamne ha Janta Hills ro ba kidai ban pelat yakini ki ML04 dan nagaling jong kaseng dangi pet ni kanai ka jingle jong ka nahai kajing sim bisa jong ka ya ki break ki badai ki local residents ni iba kumba long harassment ya ki ikun pekat makini ki break ba try jong ka district isumi tang arlai kilometer na hasnong jong ki kilasa sim bisa dalam ka ai ka ba dunong nanai ka ba pentut ya kajing ya kanai kawan ya jong pai ba kisnong ki bakta hakne ngisu ay example kun kisnong kendong tuber ne kisnong menso mutlong kamer sangpung batjowai kiba Marjan jong kanai ka tollgate te kisumi na kisnong jong kitang katong kanai kilometer bila sa simpisano
tua ban ni ba kani ka tolgate ka badon hapok kani ka distrik subok kini ki beriu ki balai ki bawan malak singi jingdom kam jengki balai yeu lai hat balai sim dawai balai khayi pateng sangne hangne ha sor juai takamut man la kesni masumi na yeng kila sa sim pisa kalong kai ka ba badok cimentai ke badu nong ya ki try di kali ane ki try distrik jungi diberi iba bat ya kali MN Zulfo de ni dawa bet na audisi ba udah ban penduk sindon dan ban exam nak sindon ban sim ya ki kali ML Zulfo ban kan turu bahkan hai bahkan hikai ya kini ki nong trik juga badai pej ha katul git ba kidai ban pej ya ka rules ba ki kendon kidai ban simpul mar ya ki beri ki badai nakane ka district jong western judges nang geling jong kesen nada badai kini ya kane katul git kim sengap ya ka ka bangi dawa ni kum ka hito inchin da kwet pat ka senjam lane nila hero ban yak khot da ka jing yakhi pai ba man kentur yakhi pai ba da kini ki tra jong ni to ki dang sim pisa yapi kamtam ni kini ki ML04 ide ban kentip sangi ban na kentu yapi ba kin ya snok tilang da ni pernah ya ka jing yakhi pai ba ide ban ya ban renti bat ni yeng te sendak jong kate ka to ki